Me i kane ka tupia. Peit mo peit. To ong ma me mano ba ai. Ai maya me ïa nga ba dei Christmas. Hato shi me ong kumno. Men ïathoh ma me ba i maya. Shisha. Ban treh maya me me me. Maya lei te kum angel sha. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kum u rangbah uba don ïa ka mynsiem sngewlem, u Bah P S Giri, ha ka 14 tarik u Ïaïong 2026, u la leit ban ai mynsiem ïa u chairman bad ïa ki dkhot ka Green Tech Foundation, kiba pynlong ïa ka jingshah thngan ba khlem pud sngi ha madan Malki, kaba la kynjoh mynta sha ka sngi kaba hynriew. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Giri u la ïaroh ïa kane ka sienjam ba la shim da ka Green Tech Foundation, da kaba ong ba ki nongïalam bad ki dkhot jong ka foundation ki dei ruh kiba la tip ïa ka aiñ. Ym kum ki katto katne ki nongmihkhmat kiba la jied ruh paidbah, kiba dei tang ki under matric, ki bym don jingtip ei ei shaphang ka aiñ. Kum uwei u ki rangbah, balei ngi wan ban kyrshan ïa kane ka Green Tech Foundation? Namar ka dei ka foundation ka don ka nongrim. Phi kiwei kiwei ki organizations, haba ki ïakhih, shong ta ka ju don ta ka starting, kam don ka ending. Te na kata nga ruh nga la mad ha ka jingïaid lynti jong nga, naduh snem 74 la dei member jong ka KSU haduh 79. Te ngi shong ta ka starting, kam don ka ending. Te hangne nga i ba ka dei ka don foundation, na kata ka daw kum u rangbah wan kyrshan. Kine ki khynnah samla ba don hangne, kim dei kito ki khynnah surok kaba sngewsih ba ka jaitbynriew jong ngi ka ong ki khynnah surok. Hooid, lada u briew ba thiah surok ba buaid, dei u khynnah surok. Hynrei kine kim dei khynnah. Ki dei ki khynnah ba la nang stad, ba bun na pdeng jong ki, dei ki la pass ka aiñ. Ym dei kum kito ki nongmihkhmat paidbah, ki jong ngi ba ngi jied, ki dei tang ki under matric, lane ki dei class 12. Kim pat tip ïa ka aiñ. Kim pat tip ïa ka aiñ. Kim pat tip ïa ka aiñ. Phi kumba long Conrad Sangma u dei Chief Minister, nga nud ban ong, um pat tip ïa ka aiñ. La control ïa u, lane la remote ïa u da ki consultant kiba wanrah na bar. Kane baroh ka jingjia ka dei, um don jingtip ei, ki dei consultant ba wanrah na bar. La brainwash ïa kane ka government. Na kata ka daw nga lyngngoh kein, haei kita ki MLA jong ngi kiba ki don, kim nud haduh kine ki sngi ban kren ïa kane ka jingshah. Hato kine ki khun samla mynta, ba ka jingïakhih jong ki, hato lada jia ei ei kaei ban jia ïa ka jylla ka jong ngi? Ka long ka jingjia burom ïa ka government ba synshar, ka jingjia burom ruh ïa ka jaitbynriew jong ngi hi baroh kawei. Ba kum kine ki jingjia, na kata ka daw na ka liang jong nga nga i, ba ong ba ïa u Conrad Sangma ki ong dei u hero, em, na ka liang jong nga nga ong dei zero. Balei haba ïadei bad ka ktien Khasi ka ro, haduh kine ki sngi pat ithuh kumta ka ktien official language. Mynne ka dang don jingïalang jong ka KASA Umsning, ki la rai ba kin ïa mih paidbah ba leit ïakynduh ïa ka sorkar ha kine ki sngi. Lada ka sorkar kam leh ei ei, ki mut da u paidbah un wan. Namar phi, kane ruh ka dei ka jingsdang. Kane ka jingsdang jong ki samla mynta ka dei ka jingsdang ban pyni ka dak hadien lada kim lah nangne kan wan sa ka Khasi atrocity, kaei kaban jia ïa kane ka government ha kata ka por. Na kata ka daw ka government kaba synshar ka dei ban sngewthuh kumno ban teh lakam lane kumno ban wanrah ïa ka jingsuk. Kata ka dei ka jingkwah jong nga. Phi, lada ka Conrad Sangma u nud ban ïa debate bad kine ki khynnah samla, kine ki dei kiba la pass ïa ka aiñ. Nga tharai ki long ready ha kano kano ka moment, lada u khot ïa ki ban ïa debate halor kane ka phang. Phi, kata ka SPA, kaei ka jingmut SPA? SPA ka mut, ha ka meaning ka mut ban khem met, ban pynjem met ïa ki briew. Namar kine ki minister jong ngi ki la ju leit bad shabar, imat ka ju mad ïa kata ka rukom. Na kata ka daw ki kwah hi hangne ban wanrah ïa ba kum kata, kata ka lei ka jingïaseng kaba shyrkhei, kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew jong ngi ha kata ka por. Kum u rangbah nga pyrshah jur ïa kata ka SPA ba ka sorkar ka mut ban wanrah ha kata ka Lumpongdeng. Kane kan wanrah ka jingsniew kaba shyrkhei nalor ka jylla jong ngi, ka HIB ka la jlei haduh katta katta. Mynta wanrah sa kata nangta ka sa dei kawei ka jylla na hapoh ri India kaba jur bha ïa kata ka jingpang HIV. Ngim kwah, na kata ka phareng ong, prevention is better than cure. Ngi donkam shuwa ka jingïada, em, ngi ym kwah ïa kata. Ka pisa. Phi, ngim donkam ïa ka pisa. Ka pisa kan wan hadien, ynda ngi la ïoh shuwa ïa ka ktien Khasi ban pynrung ha ka khyrnit ba phra, hangta ka pisa automatically kan wan hi. Hynrei mynta nga ïalade ba nga ïaid sharum shaneng, nga sngew kum mraw. Balei ngam pat ïoh ka ktien Khasi? Leit sha Assam, ki pyndonkam ktien la jong, leit sha Mizoram, ki pyndonkam ktien la jong. Hynrei balei ngi ngim lah pyndonkam ha kine ki sngi? Na kata ka daw nga kyntu ïa ka sorkar ha kine ki sngi ba kin don, kumba ka Khasi Authority ka la dep ong ba ka la kumno kin pynlong ka special session na bynta ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi ha ka 20 ba phra lane kum kawei na ki ktien sorkar. Balei ba ka sorkar India kam pdiang haduh kine ki sngi ïa ka ktien Khasi ha ka 20 ba phra? Ka daw ka long ba ngim pat don pat ithuh ïa ka kum ka ktien sorkar. Dei na kata ka daw kim pat lah pynrung haduh kine ki sngi. Kane ka dei kaei kaei ka nuksa nangne shakhmat, ka dei ka nuksa khamtam ki khun samla ba plie kawei da ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Lada ka sorkar kan ñiew pyn ki samla, kaei kaban jia ïa ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi? Ngim kwah ban don kita ki tight hotel kine kitai. Ki tight hotel ki la don lypa. Hangne nga don ki documents kiba biang, ki la don 10 tylli ki Orchid Hotel hangne hapoh ka accommodation ba biang na bynta ki briew ban wan nabar. Balei ngi nang kwah shi kata ka tight? Ngim kwah ban kata. Balei ym ai noh da ka Become Tight ka tnga jong u? Balei wanrah da kita ki, lada kwah wanrah da Become Tight, leit sha Tura. Ngin ym pdiang hangne hapoh ka ri Khasi ka briew Hynñiewtrep ïa kaba kum kita kiei kiei. Kata ka dei ka jingkwah jong nga. Balei ngin develop shatai hapoh Assam, ïa shapoh Tura? Phi, ka jingwanrah jong kata ka tight hangtai hapoh Barapani ka long ka jingma bakhraw. Ha kata ka por ki lehnoh Muslim ki sa wan, kaei kaban jia ïa ka dam? Lada ka dam ka phra, lada la bom ïa ka dam, kaei kaban jia ïa ki nongshong shnong jong kato ka dong ka thaiñ kiba sah sha katai sharum jong ka Umiam? Ka jingïap kaba shyrkhei kata ka por. Mano ban kitkhlieh ha kata ka por? Ka long ka jingma. Na kata ka daw nga ong, kumba ong sa shisien pat, prevention is better than cure. Khublei shibun.